Na kajing sa priang kaway ka video, masya penya ikajat uway umuk tiar ha ki kindiat sngi baladem, ha ki benta jong ka kindailan, ha ka bala keno bala penya ikajat de ki dekot ke hinyo trap National Youth Front, kabla jia ha ka sngi baute unong ya sait ain, ula sya keno jorong kti ha kaway ka samla puli lo, kabadang le internship bat u, ha bala keno bula jorong kti ya ka, kumta na kalyang kajing sa priang ka video, ki pulit jong ka sadar police station, ha kami jong kalai pui terik unaitung, kila kemno ya saungut ki dekot jong ke HNYF, kata yu ba ke Libor Swear, uba bat kum General Secretary ke Seng CEC, uba Steve Kriam, ubat kum President jong ke HNYF East Khasi Hills, bat arngut ki dekon, kata uba Jeff Sotun, bat ukin ringklam. Halor kete ke jingsha kem kiti ki saungut ha ke janmit jong ke shitarik unailar, ki pulit kilara asha district and session judge, ban bishar halor kete ke jingsa priang ke video. Hadian bala syong bishar, kayen kasyari kala ay karay, ban set khat saus ni judicial custody, yakini ki saungut bat pinlong ke jing token bakhambania. Hashwa banra shiyen kasyari, ki pulet ha ke janmi jong ke jo hi kasni, kila yalam shwa civil hospital, ban le ya medical check up ikite ki saungut. Bong jin kan nungun dah. Tidak. Tu asna juga por tidak bro. Kira lang tu iwi bumdai dai. Ha? Bom deh. Kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya. Ka wei ka them artli ki jela. Ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin bna ya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant. Hang ta kadon ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor bala pau perthai. Ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya bentalang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher de na kata ka daw kini artli ki jala menta kis dang pen khre banthau ya ka joint action plan